khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ha ka sngi Saitjaiñ u la leit jurip ïa ka tyllong um ba la tip kum ka Umjasai ha Shillong bad la synran ïa u da ki ophisar ka tnat PHE, ka tnat pynroi sor bad ka Meghalaya Basin Development Authority. Ka jingleit jurip jong u Conrad ïa katei ka jaka ka long hadien ba u la dep shong jingïalang ban ïakren halor ka jingduna umbam ha ka jylla. Watla ka Meghalaya ka ju ïoh pdiang ïa u slap uba jur, hynrei ha ka aïom jong ka jingrang tyrkhong ka ju kynrei ka jingduna um. Hynne ka step u Myntri Rangbah u la ïaid kjat kumba shi kynta ban poi sha tyllong um Umjasai bad u la ong ba ka jingdon jong ka um ka la hiar bha. Hynrei u la ong ba ka sorkar ka la dep ban pynlong ïa kiba bun ki sor jamin bad ka la shim ïa ki sienjam ban pynkhih im ïa ki tyllong um bam. U la ïathuh ba ka jingshna ïa ki check dam ban pynlang um ka dang ïaid ha kylleng ka jylla. Ha kajuh ka por u la ong ba hap ban shim ruh ïa kiwei ki lad ki lynti kum ka jingpynlang ïa ka um slap khnang ban pynduna ïa ka jingeh hadien habud. Shuh shuh u Myntri Rangbah u la kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin shim ïa ka jingkitkhlieh ban ym pynsep ei ïa ka um ha la ïing la sem. Kaba kham kongsan ka long ba u Myntri Rangbah u la kular ba ka sorkar kan ym ailad ïa kano kano ka jingtih ïa ki marpoh khyndew ne kiwei kiwei hajan jong ki jaka kiba don ïa ki tyllong um khnang ban ïada ïa ki. What is the basin volume? It is like, this is the overall bigger micro watershed. Okay. Oh, this of the whole of Umiam River, Umiam River, sir. As we all are aware that Shillong and most of the part of the state is reeling under tremendous water shortage, and we are aware that there are many factors leading to that, and climate change and other factors and the weather conditions do play a major role in the entire situation that we are facing. But there are many things that we can do to ensure that we can minimize the difficulties that people are facing and manage the water source in a better manner. And hence it is with that particular objective that one of the steps that we have decided to take is to ensure that the different springs, the different streams that are in the different cities and towns of our state should be tapped, and we should try to rejuvenate them and try to store the water as far as possible by using different kind of technologies that are available. And today is an example of that. We are here in the Umjashai stream that is out here in the forest area in Shillong. And we have just seen the water intake, which is very low because of the weather conditions that we are facing. But in the last one and a half years, the different departments have been studying and working on how we could rejuvenate and improve the overall storage of these streams. So this is just one example. There are seven such streams which are under the Shillong Municipal Board and many more which are there under the different departments. And hence, we can tap the water and ensure that we store them by simply creating a number of check dams in strategic locations, which would not only help us store the water, but will also help us to rejuvenate and improve the water retention in different springs and throughout this entire platform out here. And that would help the overall water condition. So these are interventions like these, and today I've been joined by officials from the Shillong Municipal Board, the PHE, the MBMA, the Pollution Board, and all of us are here to see how we could take steps to improve that. And I'm sure that with these different steps, we would be able to overall improve the situation and improve the overall water situation in the coming years. Of course, this is a challenging time for us, but I do hope that once these interventions are in place, that we will be able to see a large improvement in the overall supply of the water. At the same time, I would like to take this opportunity to also request and urge the citizens of our cities, towns, and the state as a whole that apart from government responsibility, it is our responsibility also as a society to make interventions. So everything from ensuring that the areas around the catchment areas, around the springs, are not disturbed by different economic or mining activities is very crucial for us. We should also try to ensure that we don't waste water at our own household level. We should also try and do rainwater harvesting at our own household level also. And overall, have a better awareness that water is precious. We may be receiving large rainfall, but does not mean that we can just waste the water that we get. And hence, it is a community as a whole and society as a whole that has to take step. And I would urge through the media today to our citizens also to participate and to work together in these situations so that we can improve the overall water condition and situation in the days and the years to come.